Trai. Trai. Once again, I want to give thanks to the Lord for everything I've done into my life and into your life. Amen. Tika kubor, kabangako aban iaphi ni kapor, ya ke iba pastor lakran, kung mga ongi pinado menswa, ya ke iba ngakran ni kitin chong ublay, ngam kran, nakabangam experience Henry ya ke iba ngala experience mga yok na kitin chong ublay but kum tanga sa share sa pi kum ka testimony but kum juro kan long ching mentoy pi amen hallelujah ti kakerteng ko ban ah ni kalong yaine hapdeng chong ki jingtynjuh naba kita ki jingtynjuh ki nom Pynmynsaw yang ngai pi amen hallelujah pilaban pit na ka Tinjong blay na kasiti upol sa kinong korin ka banengkong kalnong ka basipo ka dikot ka bakat lay hangni ka kran pang ka jingtynjuh tendengan batay shwa ka kata ka jingtynjuh amen ka kata ka jingtynjuh ka di ka ban perang yangi amen pila ban pi ka ni ka bangaong pi ba ka meaning jong kata ka jingtynjuh naka Siti jong Jacob kalong bankong kadikot ke baar. Hang tu Jacob Ukran ba ki jingtynjuh ki perang. Amen. Ngaju ong barabore kani ba ya kaksiar ki kenti ki tipai kani ba haswa ba kaksiar kan pernai ba. Haswa bakin uksiar unman ba uhap panlit leng ba nakading bat kumju leng ba da uternam. Amen. Pan wandur ba kaksiar haban lit chona kita. Amen. Kum taru yang ngiru kumju. Amen. Nadum ni ngong ipiba. Ka jingtynjuh ka di kata ka ban perang ya ka jing im jongi bangin im kata ka mon ka jong ublay. Amen. Balay ba ublay utenjuk ngaju kali ka ni. Ka we ngaju yo iba ki briu ka ni ka pertay ki sarong palat. Ngaru nga sarong palat. Ti Henry habanga sarong ublay ai kita usah bu setan un ai nga ka troubles but nga haba wan ki troubles nga pendam hau try but nga yok biang kata presence ke jong ublay uit biang nga amen hallelujah ublay usah ki baro namata ke jing mentoy jongi amen balay ki jingtynjuh ki wan kumang ong pi haswa bo ublay un yus nga ya pi uhap mentenjuk shwa amen la kumju la pipan ban yok pisah lapan ke jingker kuna ublay pana ki ke jing im jong pi ublay shaban iaphi utenjuk shwa amen ngako ban ai ke jing ka kendiat sepang umalik bat manager amen ki malik ngajuyok sngo ba ki malik ki juong kumni ya ngakwa ban yo manager hablek kumno malik hak office jong rengkat bat ki uta manager jong ban sanya uta ban bu manager uta test dekat pisah habau test dekat pisah ngong epi ngakan mau don idu menswapor lit bala kan mau ita ibabok ta i trying hasaba ngam tip di tunjuk ni i lepnoi idu Henry Henry nyanyi juga kam di jing tunjuk ari jing bu bakla bu ita ka pisah hang tahadukan masong idu ti la idu in iPad ni in shem no amen bun yok sanya hallelujah kum juru manager kum bang ong pi shabun sanya yo ta uni malik shaban sanya yo manager test ka pisah bu ka pisah tu ulek kum bom sutnyo ulek kum baklet no padlada tu manager shem ka tip ba unamla ban sanya ya ladangan bu ya uni satu kambun lasai amen kum taking ka jing im ka jonga ka jong piru kum ta ngaru ngai la ding kemen ban yo ki jingtynjuh mar ublay ai ka jingtynjuh knang namantai ka jing mentoy yang ngihi amen hallelujah nga ju yo sngo babon ki bri ki ong ba balay bang syakri yo ublay kini ki jingtynjuh ki wan kamjur penban amen ubriu basyakri malumala ki jingtynjuh malumala ubriu basyakri bakamba ya uta and I kambun amen hallelujah yaro Trai to kata ke meaning ke introduction jong kanika jingtynjuh ta
Tongin pe ikan nika ketim jong ublei naka ki korin kalnong ka basipo kalnong ka basipo ka dekat ka bakat lai ka jingtynjuh kam shem langat hapi Henry tang ka ba ubriu la ban sha Henry ublei ulong ubala ban shanya uban sha ba entynjuh iaphi tammi kata ya ka ba phila Henry ringkat pat kata ka jingtynjuh un thauru bat ikalat ban lat nang ba phila ban sha eka Amen. Nado mening ong ipi kan ka topik bang akwa ban kran sipi ba ki jingtynjuh kinom Pynmynsaw ka dikanikin ba ublei u ai kat kum ka bangila. Amen. Nga tips kam ba kini gisngi ki briu kim don ka jingsuk tan ki shu pen imon na bar o ka kemen ki shurki nga juyo sngu ki briu nga shurki na bar tan re hapo da not ka daptang ka jing sngu si daptang ki jing kuslai shisha de henry ban yo kita ki baro ublei ulong ka daw jung kita baro ublei de solution jung kita ki problem baro. Amen. Hallelujah. Ki jingtynjuh mo ong pi hang ni ka por ba kinom la ban Pynmynsaw yang nga iaphi ublei upol ukran hang ni namar ba ki briu hang ni hanong korin ki long kumju kum kini ki aku manga mang pihi ba ki ngat kini ki jingtynjuh ba upol uhikai ba lada ki jingtynjuh ki wanru u airu kalat ban lat. Amen. Utenjuh yang nga iaphi bat kalat ban lat. Amen. Nilak ban page kan dika story sepang kini ki kun Israel ngajukan mau be yaladi nga refer be yaladi bat ikani ka jingyat inti jugi kun Israel marba dalile kanom la ban light ne kani ka jing kum ka parsi mo marba ki kun Israel ki yat inti physically bat ngi mentangi yat spiritually makine ki kun Israel pikan mau hakapor ba ublei u khot no ya Moses bat habang Moses u khot no kini ki kun Israel ban mi no na kata ka Egypt hakapor kini ki kun Israel hakapor ba ki mi no na ka Egypt kita kemen kita yoru kita egi barok jong kini ki kun Egypt. Amen. Ngaru ngajukan mau ladi ngajiyo iya barok kini ki jakaro menswa hakapor ba ngi kelak mud dak jingkman ni sakri obli dan syukat kani. Amen. Hallelujah. Bat kumjuru hakata ka por bagi Israel kila yo kita ki baro kila kala o kila paino na kata ri Egypt. Hakapor arsi ni laisngi ba ublei u ai ke jingtynjuh ba u kangno yaki daka ka duryo basaw. Amen. Kani ka duryo basaw ka kran ni ka jingtynjuh yangi. Amen. Pekini ki kun Israel ka ban kong ki kamen oh ya ro you blay ya ro you try babun ki bru ki kelapa mut ani nad umenta dengan syakri babe you blay nganam king no ban syakri you try nga kular try nganam ino emi te henry hamar ba yo i ka duryo basaw balay kumni. Amen. Hallelujah. Ngong ri pi ba kini ki kun Israel mar ba yo i ka duryo basaw ki ongi Moses balay mi wala mi ka nigi jaka balay te dan jakatep si hang hari Egypt. Amen. Kaniru ka rifo yangi ba hakapor ka ba ki jing em ke jongi ba bon nangi ki briu ka nige jaka ngam tip tangkat nungut ap deng nige jaka ki bompat knyum ya ublei. De henry wat la ka taru mang mentangi im nige jingai kanam long chu kum menswa. Amen. Hallelujah. Bakini ki kun Israel hamar baki yo i kata durya basaw ki laknyum ya ublei. Den re namar ba ublei ubatut ban bitar kumta upelaim ya ki. Amen. Hallelujah. Kum juru ka jingim jongi ngong pi ba lada ko wan ka jing ha ka jingim ka jong pi wat nom knyum ye pastor wat nom knyum ki nong sharai wat nom knyum ya no. Amen. Ngan su ai nuk samo. Peti haba ke jing sakri ya ublei ka deban sakri be shubo ke jing sang Bible studies ni thodeng ke jing sang ublei baro arsen ke jing sang komihan nong stoy ni sang baar iseng ke singi baar ha ka singi balang shibon ke jing sakri ba ni sakri yo trai ti henry babun ki bru hapdeng ke jing ki kenyok kelaban sakri yo trai bat ki IT no penban hakata ka ba ki kamai ka ji na mentai ladi ublei kerku nga le kum ta bat ki pep no ke jingi seng bat haba ki pep no ublei
unam kerku nak sendan. Amen. Hallelujah. Yang ngit bangi ka balang barok ka we ni long ki breu ki bayai net ban syakri yo Trai. Amen. Ni nom dei ban kladin kum kini ki kon Israel. Baki knyom Moses, ki knyom ya ukpa chi ubahab neng. Te hendain mat ba ublei de ublei ba pha u air kat kita ki jingphla wat laki knyom. Amen. Hallelujah. Yaro I Trai. Kam dei tang kata ka jingya lenti jugi kun Israel. Ki kun Israel hamar balai ka duriau basau. Bapun mar ba yo lai tu ki la kemen pi kan mau embo Moses urwai. Bat ba ki shat ki ai ka praise and worship. Ba kini ki kun Israel ki syakri yo ble ki kemen ha ba ki lai na ki jing e. Amen. Kum juru mangama pi ubriu bal lai na ki jing e u kemen be. Amen. Hallelujah. Te Henry wat nom kemen tang ha ka tu ka por bala lai. Kemen hakim no kino ki poro na mar ba ublei ti ulong ublei batip. Amen. Hallelujah. Pila ban pit na ka gospel o na ka shiti upol skin norom kan long basan kot ka balai bat ka basan. Lai hadu ka basan. Upol utho ang ni ba kita ki jingtynjuh bat kita ki babhan ki basnew ki Trai lang namanta ka jing pan bha ka jing ka jonga ka jongpi. Amen. Hallelujah. Ka jingim ka jonga ka jongpi ki yai terangkat ka jingtynjuh ka jingher ki yai terangkat ki barok negative positive ka jingim ka jongi. But habaki wan kita ngong pi ba ublei utau namanta ka jingbha ka jonga ka jongpi. Amen. Hallelujah. Kini ki jingtynjuh kumbang ong pi ba ublei. Ublei te unam le kanu klem da tip mau. Amen. Unam sya bakan jia ke hanga hapi klam ke jingtip ke jong Trai. Amen. Bu Jisu kran ka gospel jong Matius kal nong bandriu. Kad khot ka ba ar punriu hang tu Jisu kran ba. Ki baro kinom la ban jia klam ke jingtip ke jong Trai. Amen. Hallelujah. Wat nam kuslai ke jingim. Amen. Kumai ong iba amanin. Ya ke iba pidan menta yus menta. Ya ka balasay ublei te utip. Amen. Ngaru nga julek gumta. Kenika ani atu sepi bah kenika jingis sang hang tai haram brai ngam don pisa am. Ngadon tang sanspa. Tang sanspa ka pisa jonga. Ti ha ka tu ka porong ngan le kumno. Bangadon tang kat ngakwa ban ai kambun sia kam jong Trai te Henry. Ha ka ta ka por ngarai Trai yang ngit bakani long kum sembai bat men sa iPad hanga bat nga ai kata sanspa saka kam jong play nil ngam don ni issue dia kata kepor kat banganang yat ubli u ai lang bana ime. Hallelujah. Ime ai bakali nga banga julet nang ni stay nong ston ju ai meno yu ai tik bet dia kata kepor yu ai tam ai sibun. Amen. Ang pleng kanikin ka ba ubli u iPad hangi. Amen. Ubli u ang to tunjuk dengan sa iPad. Hallelujah. Ada bikwa ban riu spa ngong pi ai kambun. Hallelujah. Ai kambun. Pe ngan ong pi ngan poi kindiat sepang kan mo. Pe ba upol kran skinong koren ba ladap pi bet sibun pin yor sibun. Amen. Kajuk ti kapisa ba pi ai ba upol ukran ba kadi ke jing bet. Kum usembai bat haba pi bet usembai hak pentor ne ka lengka bat na utu en saroy. Amen. Hallelujah. Ni ju bet u ba hak ti jongi ni bet artin. Bat haba ni bet artin ni yok pat katsan berni. Amen. Hallelujah. U ba sisin ba pi bet sitin pi yok kamduna pi bet kambun pi yok kambun. Amen. Hallelujah. Ngala yok ke hikai ni pastor nakat lakat nosin ju hikai sepang kani to tenjuk ti ngaju tenjuk you blay. Amen. Hakapor ba ngam YouTube yang sasisen hakapor ke ba ngam don ba kali syuk ban lech nang ni senong ston ngong Trai ngapan pisai Trai ngadem kok sing ngong Trai ai tang si spa sanpo ngapan nami ublay ha kata kapor mar ngapan imiru imi ngam don pisachu menta maran om don pisachu menta te ha kata kapor ngapan Trai ngakan mau don we bru jong ublay la pikwa pisapan ublay sa ai bet. Amen.
dia kata ke por ngadwang la duk jengkerman langan lek ngam lek citisha nong ston ha kata ke por ngadem kok siu try ai sis pa san po nga sis pa san po tinga krek la ka krek de ke jinget ngampat yok dia kita pisang krek ke jinget ngam don pisai iram tinga la dep krek ha kata ke por mar bangamut khang talai ke ying imi la pun oh badet kadang don ke pisang tu shem tu shem lais pa Hagat ke porong leng beli jengau long beli bakrau. Amen. Hallelujah. Kumno kin kalak menlong namba imi mene i ong ngam ton pisasu henrei mentapat i ai. Amen. Hallelujah. Wonderful the name of Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Ngong pi miracles will happen in your life if you believe and if you do the will of Jesus. Amen. Hallelujah. I believe everything happened in my life because I obey the Lord. I do the will of the Lord and then God bless me. Amen. Hallelujah. So you, mapi la dapi kwa blessing na try nang man ai try. Ngan khap nap li you try. Ngong la sign na yo kam nga ngan ya tit ki bar on tau try. Amen. Hallelujah. Ke ba u blessing ni di ban sngongo. Amen. Ma u bli u ai kambon kita ki bas sngongo. U pol ong ba to ka ba ong amni. U bli u kwa ka donut. Ba bet ka donut ka bas ngok men. U pding sngo baru ikata. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngalak poi kam jingai kata wat la kam ya di wat kanika ka sermon ka banga bu ang ni ti henre ngangit ka long jingkarku tangan kran penkut biang katuka sapang kini kun Israel meni bagi kun Israel bagi yat yanti ki jingat yanti jongki ha ka por bagi dep katuka duryo basau ki yat katuka lenti ki lek sak kumjuro ha kataka riklau bomdon bomdon ki barok ka jaka baterkong ka jaka bomdon ka jaka rap kap jaka bom dan iru henry ubli ukwa ini ban im da jinget amen hakat ko por bakini ki kun Israel kim don kpu kumbangi yo somnin ka kubor ni iba banum ba kim don kpu hakat ko por ba kim don kpu kila yam ha ubli bat ubli ula ai u ai ka dos yar u ai ka jingba mana i bom da tip manu henry ubli u ai kata amen hallelujah wat dom kuslai ke jingim ma ubli ti utip sepang jonga ke jongpi amen unam pen le lan kita ki bakermen na u hallelujah nga nam du jingkermen ke jingim jonga pe pi nga ong pi ro ke jingim jonga ku mga omni na du mni ba ngan share kum ju testimony ke jingim jonga ba da shisha ke jingim jonga wat langal long khna kum ni ngam tip sepang jongpi ki samla nga mentaem kat banang he kat banang san ki jing eru hakata jing eru kata ki don na ki por ki ba ngamla ban handle ne ban bat yala di nga udah kiwir kila itu yangan ma kita ki jingtynjuh o kita ki jing ki stress ki jing imjonga teng ngai pisu yo i nga mensingi chu ya nga kemen nga ya kata garukom te henry men step image ban yam ban kerpat try un pelat yang bu try unam kentat yang henry ba un ya hikai yang kat kum kalenti ke jong try amen labun sin nga ya ke jing bakla henry pastor ikong ibaju ju khot bet personal ci sin ba kila mut khot kamera kala mut bet bak raga bala le ma nga le bakla ngala tharai wit namar ba man ka por ba jukot David tanya katahi ti sisin ka singa kan mau hang ti hanong stonya ha ka por ba i pastor ikot ikoing bal kot ngala snu dik bali ngala le ayu ti ha ka por ba ki kot ba ki sneng nga wat le kum ni wat le kum tai ngap diang ni kata pat nga yo jingker kur leng bana kata amen hallelujah nga kan mau ngalek klumar hati nga kwa man fasting palat nga sim fasting ki nyos ngi ki sapos ngi nga klem di jina dam dan hikai ngan sayap hallelujah
Ni pastor iko ibaju hikai nga ju senang percaya nga wat lek kum ta yok pin yap. Klam dau fasting klam dau ti. Ai jing sa ubriu ban fasting ubriu ban sa jing it ka David kan don ka dau. Amen. Dari mentapat ngalas ngutu ba babun ki jing fasting ki banga fasting kalong tang ka we ban yai thang rem ni ka men sim jenga ban I jo trai. Amen. Mar ngas ngutu ba ka jing I jong trai teng ka don ka por ka ba ka kriat no di jing I jong trai ka jing im jenga. But ha ka ta ka por nga dem ho trai nga money ho trai but kumta ubliu iPad kita. Amen. Hallelujah. Ngong ye pi hapdeng ke jing yaro ye utrai. Amen. Pi kan mau em bakan ni ka Mary ka para jong ni Lazarus. Ha ka tu ka por ka ba ki duai ka Mary bat ka Martha ki kerpat jur au Jisu ki la thok ka siti au Jisu ku Jisu to wan bat pen kia u Lazarus na mar ba udan ka jingpang kum ta un sayap ten re u Jisu ti aa u pendep ela ka jong ka ministry na mar ba utip khamba ma u. Amen. Ha ka tu ka por na mar ba ka ni ka jing ICT sa Jisu ka kran sa pang ka jing duai. Amen. Baka mari bat ka ni ka Martha kila duai Jisu pen kia u Lazarus te peleng pen ban u Jisu miyok sngo u yap no man u Lazarus. Amen. Ha ka tu ka por mar ba yap kila tep no u Lazarus kisa sngo si palat na mar ba ubli miyok sngo ke jing duai jong ki. Ha ka ta ka por ba hapdeng ka jing ka ni ka Martha ba wan u Jisu ka ong u Jisu. Jisu jinada me wan jinda namyap u Lazarus. Amen. Ti Henry kanika Mary hakapor ba yo iya u Jisu ka ong da ka latho ang tu ba kalawan ban mani u Jisu. Amen. Ka dem ko siuti ka ka papen ki ka donor jong utrai ngala tip menta. Or if you want to get the miracles in your life, if you want to receive the miracle in your life, bow down before Jesus. Worship Jesus. Amen. Hakatu ka por baka mari ka dem ko siuban mani u Jisu laong ba u Jisu uyam. Amen. Ngam ju ibo Jisu uyam. Ri tang hakatu ka por bat kum ju ka por bo yara yam ke Jerusalem yam haban swaban yam. Di Henry hakibri ngam pat ju ibo uyam ten tang hakan ni ka por baka mari ka mani de. Amen. Baka mani Jisu ani marka pen umpi ka don jong blay. Amen. Ngas ngutu bang adon ka presence ko jong blay bang money o blay. Oh ka don jong blay ka bat u ai ka ta ka presence ka jong u ka jingsuk ka don ka jong ai ka jong pi. Amen. Kum taro nga ong ye pi ba haba ka mari kala money o Jisu ula kta ka don ula yam namenta ka mari. Hak tu ko por mar ka jingsen ai. Hey Lazarus. Amen. Jisu kali. But on udan hang ta. Latep ya ula saus ni. Latep ya but hakata ka por, ba latep ya Lazarus u Jisu ong. Topen kelon no yo to mau jingkang jong jingtep. Nama ba ka jingtep jong ni bat ka jingtep jong ki jiu hang tai ka long per. Ki jiu ki long bi ki snara ki long kum ki kamera. Bat ki bu u jingkang da mau. Bat mangipat ngiti akando. Pat ni setap na kando. Namar babalik ki jiu menswa ki don kami ki sieng. Amen. Hallelujah. Yaro I try. Dia kata ka por ka ba u Jisu ong ban telon na ta umau. Ka Martha ka bomngit ka bru ka bomngit. Ong au la yutung mentati. Mar la saus ngi la lais ngi. La saus ngi ba u Lazarus la tep ya hakata ka tliu. Ti ula yutung menta la dap tang da ki kesan. Ti Jisu ong ngong ye patong nget. Amen. Ki baro tang da ka jinget. Amen. Hallelujah. Hakata ka por bo Jisu upen imya u Lazarus but hakata ka por kamari ka kemen bat kum juro ka Martha ka kemen. Amen. Bali ngong pi kani ba ngaya tu sipang kamari bat ne u obat kanika Martha na marba ngajuyo I kan di ba ka Martha bat kamari kumbang ong meni ba kiju duai Jisu the one ban pen kia no yo Lazarus Henry u Lazarus ulayap ban
kat long jing so si la du jing kerman am te Henry bangi shanya o Jisu mani o Jisu un sa iPad da ka we amen ula ate ban pen kli ki bayap hallelujah dan ka bom la ba du Jisu amen hallelujah Jisu jong au Jisu jong pi long Jisu ba crow hallelujah amen nga lap ke jingim jong aro ba ka we ka dawai ka bakraw tam ka jingim ka jonga ka jong pi ka jingim jong ki briu ki banget ha utrai ka dei ka jingit amen chi sin na pinget ya ka no chubu da don jing pangti nga nget ba blin pen ki anga bat pi IT ko no da ka don baro aba pilich ki briu jong blai nga nget ba blai la pen ki anga expect with ngan sa yok kia mar ba briu jong blai bukti nga ngit bakan sayok ke jingkia ke jing jonga ubri badan kum kata am uyok kia hang tu hi amen hallelujah ke jingit ke bakrau di bandan kum ki bangit ba syakriyo trai amen ka wiru ngong ya pi nganom kran slam na marbang atip ba kini laap yangi nganom kran slam na marba ka wiru kan kata ka por sibet Banyale kita ki barok mga OIP ni mentangi ka spiritual warfare ni ka spiritual realms amen hakata ka spiritual realms kamut ba banyale kita deishu da ka white deishu da ki suloy deishu da kanu then they ki don like a jong weapons amen hallelujah pila aban pe ka sitiu Paul sinong Ephesus kalnong kabahan riu kadekot ka ba sipaw terter ngan pulina du ka bakat we hangni Paul ukran sikini kinong Ephesus to king no ay jingking atier ka jong ublay baro papila ban yeng yele pa siya ki but hap usoitan na ba ka jingele jongi kamlong ya kasnam bat ka do Henry ya ki hima ya ki bor ya ki nong shanchar pertei jong kani ka jingdom ya ki jingbom man bakan jaman sim haki jaka beneng na bakum ta to pinsim haladi ya kata ke jingking atiar ublay baro ba pila baniyang yele ha kata ka sni ka basniu bat habala dep iki baro baniyang scam amen ang yo ihang ni ba kita ki weapons ni kita ki tiar jingyele namta banyada yangi na ki jing attack jong soitan de na kene ka weapons ngongi pi ki don hado nyauteli toh ka banengkong ka jing panpo kata ka jing panpo ka de jing shisha alda ubriu uim ha ka jing shisha ka bamut ba udon kata ka jing panpo amen kata ka jing panpo ka de jing shisha amen habapi nga bat pi ni im kata ka jing shisha ubli un ay ngi kata ka weapons kata ka jing panpo ban yale nam taus ya kita ke jing elek percaya jong usoi tan ke jing em jongi amen la da pila im ke jing shisha to nget ba pidon ke panpo ban yale usoi tan amen hallelujah ke baar ke jing da shadam ka tu ke dei ka hok la da ngi la im kata ka hok ke jong ublei ngong ye pi pila don artli ki weapons ban yale usoi tan amen hallelujah kata ka dei ka weapons ban yale usoi tan ka balai ki juti banyale usotan kade kata ka jing lakloi ban yalap ka gospel ka jong blay amen kamdi ba yalap ka gospel jong trai tanghang ni what nom expect tanghang ni amen ban yalap ka gospel jong trai lengban na ka jing yat ka jing im ka jongi lengban na ka jing long ka jing im ka jongi amen makiwi kinyo i ka jing shai hallelujah ngaju ya tu e kani ba ka jing im jonga bangalit ha bangalit Pynmynsaw balik school ro bang syakriyo Trai bang late school ong Trai kan di kasngi ngadi ban job men sim di ban ai jing shai haki brew ki bompat syakriyo Trai lang bana ki jing im ka jonga amen ban ngam snu tu e kata bang ayat nati ki don ki parlo ki baong ani om judan pi kat ma pi kan di school kumpi bar arngot ngaju ya tu e kan di Henry ngan ya tu si ya tu namar bakal long ka jingkar ku amen iong tawi para kelas ani om pajudan pi kuma pi arngot ki ba yat kat kum ka gan ong no itenat ba kiti gar kum yat gar kum
im karukom ya karukom le karukom burom kino hikai bun le ki baro ka perba na baro kini kena skol ni hakan ni skol Saint Peter ngamuder kata kapar dah sisa se pan ngangit je kata amen tengak ngaklam TAE tai kong te hakata kapar ngechu yai imbet te ka jing im ka ban prisngo bhai ubli pan yat kum kamon ka chong ubli aban ya shat pertiru ngamon nambar ba ladanga prisngo bhai ubriu ya ubli ka prisngo si amen par ya kataru ditang mangi arngot ki bom shat amen kat no ka jingle ran tang ba nam tau try that always good amen hallelujah I will never regret amen hallelujah nganom babi la noru namar bangat tip bangale ka babhan am tau try ladangan jin na pensngo bhano ki briwa ka to kapor mentang ala im tang ka jing babi ka sa ka jing babi kan mentoy ayushu amen ngong pi ba shakriyo blay long jing shai bi hanuru amen kaba best palat ke jing helap gospel mai pastor ong ka de ke jing im ke jing yak ke jongi amen hallelujah yaro I try talk about sound shield kasti ke shield ka de ke jinget upolo kran hang ni ban nalor barok kita ki weapons kita ki jingele barok bapidon use the jinget amen ubri badon the jinget undam kelon na no amen ngamentang nang snutut ke jingim jenga kumakitin jong bli ka ong ba ka jingit ka wan ka bayok sngo ru na ka kitin ke jong bli kumnongin yok sngo haba om don bakran amen na don manu bakran ke kitin jong bli bat kumta ni sngo bat haba ni sngo ni nget amen de na ki shakri jong utrai baju ai kitin jong bli kumta ni sngo bat ni nget amen hallelujah ngaru ngit mentar ka dok no chinga kumni kumanga long ru da ka jinget amen jila nga ngap ki jing snow tabaro kin sa paniap nga marba ubriu la uyat ki jing snow ki la ban snow bang snow tight snow luat snow kman snow si ki snow baro ups and down amen henry ka jinget ka long bit kawe wat la snow si na snow kman ro nyet simple nget amen nga yok jing hikai ba crown ne u Abraham ubriu jong ubli ba ubli u khot ya u tenju ya u hakapor ba tenju u Abraham u ya ba ubli u khot ya u ba hakapor ba u khot u kular u ban ai ya u kun ba un long ka jat ben riu ba crown ni ka ri ka jat ben riu ka parti ke jongi amen ba hakata kapor haba u Abraham u yok jingkular na ubli umyok snok tin shuna ubli hadu arpusan snem umyok snok shu di ladangi im na ka jing artatin na ki jing sngo ka namla ban pen im yo uni u Abraham di henry yo ibo di u briu jong ka jinget uni u Abraham amen u Abraham u nget bat hakapor ka ba udap sis pa snem hakata ko por pa ubli u ai sasin pat u wan kran u pa un sayo ya u kun amen par tau kun ru tang uwe te ubli u kular ban ai kat ki klur ka beneng hallelujah kumno ke nyen la ban nge ti henry menta ke nyaro ngalong klur piro pilong klur amen hallelujah nyilong ki klur jong u Abraham ba ubli u ai amen spiritually but kiba hakadok kini ki kun Israel kilong ki klur jong ublay jong u Abraham ki David nak ka ba hier pateng na u Abraham namba ublay la karku ya u amen hallelujah believe then you will receive it banyale usot tan na ka jinget kumanga ong session last kini haba pila duai ba pila shem ka jing suk ka jing man hakap kamera duai ba pimi shabar to yat not like jinget nganget ba yang alapen khot de utrai yang alamap de utrai pin yat like jinget nambar banga snutu nga experience ladi hakapor banga dwai ha banga don kamera ka jingkeman sudah di henry banga mi habar tangna kamera tiaru
Kita ki jing penram kilawan. Amen. Tinai banyak lek kita tang nak jingit om dan nak kanu. Amen. Ngit ti ong persa syaitan. Syaitan ngalak ngit bau Jisu lamat yang ngah. Amen. Hallelujah. Nomor bagi tu jing penram ngong pi di jing atak jing syaitan. Ban atak mut lek kumno. Habanda dekan nak jingit. Tu ka shil. Amen. Hallelujah. To ka basan. Ka jing dakli. Ka jing dakli ka kran ka jing pen im. Ubriu sisin bala tikna bala yo jing pen im. Ubriu habau la kelapa mut. Mo pedeng Jisu tikna bet bala yo kata ka jing pen im. Amen. Ka talu ka de ka weapons. Ka jing dai ka kli ka jongi. Ba habau syaitan wan attack ka kli jongi ka bamut ka jing mut sim perkat nget ong. Syaitan ngala yo jing pen im. Amen. Hallelujah. Tong anom slam show ka ban riu. Ka white lam jong mensim ka balong ka ketin jong ublei. Amen. Ka ketin jong ublei ka white lam jong mensim. Pikan mau ban be yu syaitan kan mau jing hikaji pastor nyu rot yu syaitan. Pila ban pe nya ka kitab Malaki ka long ka ba saw ka kot ka ba lai lang bakla. Yu syaitan di ban kerdam pok ki kejat. Amen. Ulong ka depe ki kejat jongi. Ti kumno kin un job yang ni. Bangi long ki beauty. Amen. Hallelujah. Kadu na kita baro. Prayer is that very very important. Amen. Ubriu unom lak ban nget lemda duai. Ubriu unom lak ban puli kitin jong beli lemda duai. Ubriu lak ban yok ka jing pen im lemda duai. Amen. Ulak ban yok ken ha shisngi yang tu mo kelapa mut ak tu ka sngi lemda peteng ban duai. Katu ka jing pen im kan salit not bat. Amen. Hallelujah. Ka jing duai ka ba don kampalat ka jing im ka jongi iwe uwe baro. Amen. Ha ka jing im jonga prayer reading the Bible and prayer is my lifestyle. Amen. Ha ka porman step nga puli kitin jong blei nga duai menmit ru nga puli kitin jong blei nga duai markata ka long ka atyar jni ban yale persayu syaitan. Amen. Hallelujah. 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 All the glory belongs to Jesus. Amen. Hallelujah. Ta ya kani ka ba nga ong pi hap deng ki jingtynjuh yaine. Amen. Namar ba ngam Trai batangnya nga ngam Trai batangi pastor ngam Trai batangnya ikong iba ya ki briu baro kani ka jaka kalong bet. Amen. What you Abraham ru kalong what uni Elijah nga ong pi hagawi ka sngi bangas ngo jenjar palat nga keli chimut pastor kumno banga dwai kum ting ting ngam yo sngo di Henry pastor ong ba what ya Moses what ya Elijah kadon di kapor ba ubli kran haki. Amen. Kan mau Elijah hakapor ba ubli kran hau ulam mut ban penyap no iladi om di penyap kwa ban yap ti. Amen. Hallelujah. Ti yang liliti ini ban mat ya kita ki jingtynjuh Henry wat nom syak ba kita ki jingtynjuh kan rem persayangi bangin rem persaya kita ki jingtynjuh. Amen. Ni dai ban job ki jingtynjuh. Yok ba pi perkat bakla oh ngihap ban ngat ki jingtynjuh. Dawan ki jingtynjuh ru or si or kelon si kelon pim yo like lanu katal ti kam day. Amen. Ka jingtynjuh ka diru rengkat bat ka jinglat. Hallelujah. Dah pila man pe kaduk na kitin jong beli na ka gospel jong Yohanes kal nong ka bakat san. Kada kot ka ban kong ter. Hang ni ka kran sipang kata ka jingay na. Ba uno bom yay na. Unom seiso tenri uno buyay na un seiso. Amen. Hallelujah. Nga tips kam ba ki pastor ki briu jong bliru ba ki sa seiso mentaro ki dei ba ki yay na. Amen. Hallelujah. Yaro i try. Yaro i try. Di hene ko por ong pi tangket ni ba ni dei ban sakrio try wat ap deng ki jingtynjuh ladaki wan kita ki jingtynjuh aka jing im jongiru wat nom sya ba kita ki jingtynjuh kin rem persa bangin rem persa kita ki jingtynjuh. Amen. Ai bangin job bet kita ki jingtynjuh yai nek si wat ap deng ki jing wat ap deng ki jing jenjar.
Amen. Yaine. Marpaga tips kam ubli ti unom ai kata ke jing. Ya kanu ke basniu ke jing em ke jungi. Wat la ting teng yu iba ka di. Sngo kumba ka ba ubli u ai, ka ba ubli umyo sngo ke jing dwa jungi ni jenjar ni pisa kat ni ke mensim. De Henry kitaro ki de ke jing tumu jong ubli. Ngane tu kendiat pa u job ru hakapor ke ba ubli u sha soitan ban tenju ya u. Haka tu kapor we u job ru. Ujen jar ulaknyum kendiat ublei balai bala tawinga kan ka parte utim mi kata ka snika ka jong u. Amen. Di Henry ublei haka to ko por u ni job u yaine u redeem pat. Amen. Oh, God is the redeemer God. We sing ni rai mene ka ching rai. My redeemer live. My redeemer live. Amen. Unang suspa jungi UM. Ususpa pete na marbodang imentaru. Hallelujah. Yaro you try. Yaro you try. Di ni kapor. Thank you ni kita nak kendiat akan part epi. Tong yok yang lang.